Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka North East Student Organization ka bakanthop ya ki pharatali ki seng bhalang ki badan hapo ki jilla shate lamingi kala Phah da ka Jingthoh sha Menteri rang badu ka ri India Narendra Modi bad Menteri ka tanat kampo yeng Amit Shah bakin le ya ki Jingïakynad ka balami hapdeng ki jat benriu meitei bad ki kuki hapo ka jala Manipur ka bala beteng byang dang hakini ki khanjat sngi haduk mentah ka seng kadap da ka jingsngokya halor ka jingsngap kuman ka sarkar India ban le ya ka jinglong jingman ha ka jala Manipur kaseng kala penpau bana kapor syakapor kala kerpat na sarkar India badi menteri rang ba adu kari Henry batla ka Jingïakynad na ka jala Manipur kadang jur kamdan kanu ka jingkren na kalyang menteri rang ba adu ka jingsngap jar jong menteri rang ba adu ubam patle Manipur na du balami ka Jingïakynad kala nang penjur syu ya ka Jingïakynad ka jingbom dan kinong yalam ki baklan bor bat ka jingbom dan kilat jingarap kala ailat ya ka jingale banang jur bat ka balanang penjur syu ya ka Shah thombor bat jingjenjar ka baki pat ba kimat ngi kentu ya menteri rang ba adu ba ude ban kran bat ba unle Manipur ban bishar banya ya ka jinglong jingman bat ban ajing shingan ya ki riu pat ba jong baro ar ki jat ben riu khamtam ya ki kenthei bat ki khana ki ba kham shakta hakani ka Jingïakynad ki pat ba jong ka Manipur ki don kam ba ki bor bahalor kin ya ka jingjenjar jong ki bat ba kin penbet ya ka Jingïakynad ka Neso ka khatru na ka benta ban thung ya ka komiti penyesuk jong ki bor bahak ledo ka bakan thup ya kinong mi khmat na baro artali ki jat ben riu ban pensuk ya ka jing penbet ka bane bat ka basuk